Hadien ba ki bor pynïaid jong ka Saint Anthony's Lower Primary School Laitumkhrah ki la don ïa ka jingthmu ban pynpra noh ïa ka ïing skul kaba la rim ban shna thymmai noh ïa ka, hynrei kane ka jingthmu ka la pyndiaw pat ïa ki katto katne ban pynpra noh ïa kane ka ïing skul kaba la tei da ki dieng kaba la don ïa palat 100 snem tam. Ka ïing kashari ka jylla ka la shong tian bishar ïa ka Public Interest Litigation, PIL, bad bthah ba dei ban leit jurip bad khmih bniah ïa kane ka skul bad ban aiti ïa ka kaiphod. Ki bor pynïaid jong ka skul Saint Anthony's Lower Primary School Shillong ki la don ïa ka jingthmu ban pynpra noh ïa kane ka ïing skul bad ban shna thymmai noh ïa ka halor ka nongrim ba kane ka skul ka la sdang shong synjor bad tang shu ïaid ki kali heh ka la sdang man khih bad ka jingthmu jong ki ka long ban pynpra bad shna thymmai noh na ka bynta ka bit ka biang bad ka jingshngaiñ jong ki khynnah skul. Katba ki khynnah skul barim jong kane ka skul ki la pynpaw ba dei ban pynneh ïa kane ka skul kumba ka long namar ka dei kaba la palat ïa ka 100 snem bad dei ban shu maramot khnang ba ka jinglong kyrpang jong kane ka skul kan ym duh. Ka ïing shari hapoh ka jingïalam u Chief Justice I P Mukherjee haba tian bishar ïa ka PIL kaba la mudui da u Bah Raphael Warjri u la pynpaw ba dei ban pynneh ïa kane ka ïing skul kaba ka jingtei ka long kaba kyrpang bha bad ban pynsangeh noh ïa ka jingpynpra. Ka ïing shari ka la bthah ïa ka Meghalaya Heritage Authority ban thung ïa u heh officer ban leit jurip ïa ka ïing skul jong Saint Anthony's Lower Primary School bad ban pynkhreh bad ban aiti ïa ka kaiphod halor ka jinglap na ka jingkhmih bniah. Ka ïing shari ka la khmih ruh ïa ka Section 3(2) jong ka Meghalaya Heritage Act ha kaba la thung ïa ka bor kaba dei ban khmih hapoh jong kane ka aiñ ban shim ïa ka jingsngew na ki paidbah na ïa kano kano ka jingtei ne ka jaka dei ban pynbna noh ïa ka kum ka heritage. Ka ïing shari ka la bthah ba dei ban phah ruh ïa ka kot jong ka jingmudui ryngkat bad ka notice sha ki bor pynïaid jong ka skul bad kan shong ban tian bishar biang ïa kane ka kam ha ka 28 tarik Kyllalyngkot jong ka snem ban wan. Te kane ka Saint Anthony's ka long kumne, ma nga ruh ïalade nga dei uba leit skul hangto hi. Te katu ka jingitynnad jong ka kam dei tang ïa ka skul Saint Anthony's. Ka jingitynnad jong ka ka dei ïa katu ka sawdong hangto kaba kynthup ruh khamtam eh ïa u mot jong Don Bosco. Te u mot Don Bosco un lip rong lada kane kaei kaei ka jingtei jong ki longshuwa ha kapoh ka Balang Katholik kiba ki la tei naduh mynshuwa. Te to, kata ka dei ka jingsngew kaba mynsngew. Ngi ba ka la pynlong ïa nga ruh ba ban file katu ka PIL. Te ka jingfile jong PIL ka long ba nga ïoh bor, nga ïoh mynsiem, nga ïoh ka jingpynshlur na kawei na ki seng kaba ha khmat duh hapoh ri India kaba peit ba ïa ki ri kynti ïa kine ki dei riti jong ka jylla mo. Ym da ong eh tang jong ki Khasi ba dei jong ka jylla hi baroh kawei. Te ngi sngewkhia hi ngi i ba kane ka jingtei kaba rim kaba itynnad bha haduh katta katta, nga tharai ka pyrthei ruh kan kubur ïa kata. Kan ïaid em to. Te ha kaba ïadei pat ba donkam ban, ba lehse ba ki pynpaw ba ka la synjor kane ka ïing hangto, kato ka ïing bah hangto. Te hynrei kaba kongsan ka long ba ngi sngew ba pynneh tang ïa kato ka slang. Pynneh tang ïa kato ka, ïoh te shapoh te phi lah ban ïa tei pat ka, da katkum ka jingdawa jong ka juk mo. Te ym don ei ei kata. Te i shu long tang ita i ïoh. Te halor kine kiei ki jingsngewkhia te nga la poi sha u pud ban file kane ka PIL. Kam da dei eh kaba nga sngew shlur hi da lade. Ka long ba nga ïoh ruh ka jingkyrshan, ka jingai mynsiem, ka jingpynshlur na kawei pat, na kane ka slem kaba dei peit ïa kine ki ri kynti bad ki snap jong ka dei riti jong ngi Khasi. Ta ka daw nga sngewkhia ïa kane ka, te nga sa mih shakhmat ban leh ïa kaba nga sngew ba donkam. Bad nga khmih lynti ruh ba ki para ba ïa don lang katto kajuh ka jingsngew, khamtam ki barikor lane kino kino ki nongtrei kiba sngewkhia ïa kane ka bynta, kin ïa kyrshan lem. Bad ngi khmih lynti ruh ba ngin sa poi sha ka thong jong ka jingjop lada tang ba ngi ïeh ha ka rai jong ka ïing bishar mo ba kan sa leh ïa kaei kaba donkam. Te tang katta hi nga tharai nga sngew ban pynpaw biang sa shisien ïa ki nongshong shnong jong ka nongbah Shillong, kynthup ruh ïa ki bym dei ki paradoh parasnam ruh, ïa ki dkhar ki lyngkien, kiei kiei kiba don hangne, kiba la shong slem hangne, ki pynpaw hi kata ka jingsngewkhia kumjuh. Te nga ruh nga sngew ïoh mynsiem haba nga leh ïa kane ka kam bad nga ngeit ba ngin lehse ngin sa poi sha ka thong jong ka jingjop.